Sapriang ki khubor ham saya halor kini ka jingon mi pau jong ne we ulain le ubajrong bha hapok ka sahet benang hakabala sakhi na po pen ursla ki khubor ham saya ki bala sapriang haki social media ba pher hang ne hapok ari khasi jongi hadin bala mi une ujing phla hapok ka sahet benang ki khubor ham saya ki le thu ba ki ne ki de kita ki ki dakishin hakaba kasngi ka bakhaddo kalajan kumtan nakalian chakne ka channel kalawar bani abha halwar kini ki jingjia ba phla ki bala sakhi haki thain penursla nakalian chakne ka channel kala syam ba kini ki tiar phla ki bala mi menen kamit hapok ki sahir benang penursla kim dai ki tiar phla ki ba peni ya ki dakisien ba ki sngi ki ba khaddo ki lajan hendrai ki de ki tiar ki ba ka sarkar Amerika ki company na pokari Amerika kilasna kirpang kum sibenta ban a ya ka jingkiu hapok kari jongki kum tak jingsi shushu halor kini ki tiar phla kalong ba kini gide kita ki satellite lane kita ki Starlink satellite bad ya kini ki satellite lasnaru dakate company barat ba jengkari Amerika ke company hau kata ke SpaceX utrai cakane company ubade artat ubre ubarus padu tam haperthai borok kawai utau Elon Musk ulai itu ba kini ki satellite menta ki dan hapok ka hau hadu kumba 1,000 san spatam teli bana pedang kini ki 1,000 san spatam teli 1,000 si spateli ki dai ki batrai kam bat kini ki ya be keleng sodong cakate ka hau ki syat tawir ya ka perthai ke jongi syusyur haba bani ba kumno kini ki satellite ki trekam kini ki satellite ki satellite ki bapen klan ki ba ya ki internet connection ki babiang hadu kumba san south kiri ki balaya te saskular ban US lane ban penankam daki internet ling ba kini ki Starlink satellite kari India jongi kam yo ban penankam ya ki internet hakabala pelaj daki ni ki Starlink satellite ki daw ki long ba company SpaceX hadu menta kampat approve ya kari India bahkan yo ban penankam ya ki internet na kini ki satellite kajing stat juga internet ling bagi ni satellite kalong kuma san power hadu sispa MB per second bat kini ki satellite juga aji mentoy kam tam gitu ki jaka ki balong syaken dang ken serat bat ki balong support them bat ki ba jenjar banyo network henry ling bagi ni ki satellite ki jaka ki ba syaken dang ki badan satellite ki la ban yo ba ya ke internet lane ya ke network ling bagi ni ki satellites